Shubor nakashlem jong unong san hima. Ka Voice of the People Party lingba u Dr. Bats Khamerbo nong aiktin ka seng ha ukurwo khubor kala penrem bat kentat ya kejing keno unong yalam ke NPP u ba penyat sings em ba ka seng kawan ban penthut ya kejing yalang pat ba jong ke NPP u ba Bats Kham ulong bakini baro kidai kejing kran lam ler ba khlam yasno bat kejing shisha batang shi sapit ru kum ka parti ngidawa ba udai ban se ya ki sakhi bat ki sabut ba kitu ki bawan ban perta ha upra kidai ki dekhot jong ka parti ne kidai ki balabatha dangi kum ka parti uba Bats Kham ulong bakalong ka basngosi ban yo i batang na kejing perta ha upra jong uwe ne arngut ki briu ba omtip ki wan na eru kawan lampen ban shadu uput bakin syak takti ula dawaru bakitu ki badon kti ban takti ya kitu ki riu pat ba de ban penshitom kat kum ki kendon jong kaan Shushu uba Bats Kham ulong ru bakajing le kinong yalam ke NPP ki badon ha katu ka jaka ka paushna ya kejing dukha mensiam jongki bat kejing long khana bomla bante lakam kum ye itu ijingja ibarit ru uni unong ai ktien ke VPP ula ongru bakabak hambu jingma kalong halor kejing ai hukum de unong yalam ke NPP ubalong ru CEM ke council ban kem mador ya ki bapen kulmar klem debut satya ya ki kendon jongkaan keni kepen ishai syaka perthei halor kejing pendon kam bakla ya ka bor ke ikhtiar da kinong yalam ke NPP bat kani kamlong syuk ke baphala bat dei halor kani ka nongrim ba upat ba un sapen pau ke jing bitar halor ke jing le jongki ulaong ba ka seng ka kentujo re kinong kershan jongka bakin nom perta ya ka syap jongka seng persya ya kinong yalam jongki wei pat ki seng sain perthei ki bakim kershan henry ki deban bat ya ka akor ke buram ke babaha ha ka ju ka por na kaliang uba merbo ulaong ru bakum ka seng ka kwa ban pen ken mau ya ki wei ki seng kalong baka keput ke bakham kraw ya kinong sensyar balek don bor kadai bet lingba ka vote ban thap ha ka khat khandai tarik ya yong shu ka seng ka kentui kinong kershan baki de ban pit ngor bhai ki jingle bala subut lepa daki seng ki badon ha ka sarkar MDA nak benta ban penja buram ya ka seng bat bakin yo ya ki vote ngosen